Ka police station na mulai mentakasngi kala khot ban pensyai ka ying kasem jung uba cheris terfil tangkyu. Halor ka kai pot sya penyap uba che. Haran kat ka jingbut sendran lang jung asur ka beri uhnyuk trap. Kumtana kaliang kasur ka beri uhnyuk trap mentakas step jung ka sauterik na wing kilawan berkendu ya ka officer in charge jung ka mulai police station Henry Kamsyam la penhun ya ki ong uba dan ka jingpoi jung kasur ka beri uhnyuk trap. Hakane ka jaka kalongkum ukok badminton namar na po sadar la sya mulai bat na mulai pat ki ong une uio bala shimti thmai lane kum uio ban budden ka kes shong hapo reserve police uba subir sangma badairu u DSP uba dan bok lo ongru baka jingle juki pulit kadai be ban pendile bat ban penja klep khnang baki pai ba kin klet kum ka ken hon ngin om shong thai ngin yayale ngin om sange kadba ompat yo eka justice jong ka yeng kasem uba cheris terfil thankheu ula banda Mentangski ka step jong sautrik November arjat puan nailian jong sul bring new trap ngelayo ban senran ya ka yeng sam jong liet cheris terfil thankheu hang ni pok malai PS ti kumbang la owner menikong nginom sange ngin yayale kata ka ka phang ya ka ba ka sul jong bring new trap ka yeng la nek stand dum tamne ti ngashko bani thui pi bagani ka case kedai ka kes ya ke ba man champion dang absan trek jong na Oktober nak liang jong kasul perinyu trap harikat bat ka family ni ki jong ki ngelayo pan le hante po sadar police station ban budin ha bade bane ka kes dak ka ba ngi thu ban le kendo yo IO investigation officer u bade ba Jeff shooting te habang ilalek hante nak liang jong officer in charge of sadar PS ulo ang bayi ketika kes ngila IT sika mulai PS namar ba uni UIO ubalakli lane ublashim ba investigate yang dia kes chok cheres ulasha ulapha deputation chatish po South Sudan te mentakaski iwan hande ban keli nai madam ibadong officer in charge ban keli ban follow up yang dia kes kumno kelayat bat hangno kelapoi namar kuma kecep hi na le jongi ngila thu ban ya shafang sa digiwe pan kilenti ti hari ke ba so si le si kata kaji kedu jongi mendak stap badi madam kamsyam lapoi syaka jing penhun jongi namar ba andang lapoi hang ne ngila long kum tu kok badminton na po sadar la pa po mulai na mulai mendai ki ong ba uni u breu pla shimti thmai la ne ban bodin yang kes kum IO usong hante po reserve police bat ka keteng jo ka long subir sangma ngilai persang ban telefon di dan hai khnang bang dia bodin Henry pro atri ki namba jo kim shamatri kam ti ngisupen pau hang ne nak liang jong kasur brinyu trap ba ki i barok hat ki bala jia leng bagi gi IO nasngo ba ki de ki taktik bat kum no ban dili khnang bangi pai ba ngin telat tiada tikai ke bang kwa man ong nang liang jong ngi kum su brinyu trap kumba philai i man hane ba ki santli gi kan hol seng balang kila lunch ya kasif new trap mission ya ka ba kawai kaman ka ban liang jong ka su brinyu trap ngi yakun nado usnam ubaladam tingi i ba kawai kaman ka bomut kamat jongi justice for late Chesterfield thank you kadon hapo kasif new trap mission ka jiki ju sanseng denale jongi kum ka kan hol ngin sayo ban ya phliu jumut batki namar ba ngi sutho balada ngi randin ka government lane ketanat jong kat police ketanat jong pulit kan thmu ban penjak klam tengi hi ngin nampat chong thang ngin ya yele ngin nam sange kat ba ampat yo e justice jong ka yeng sam jong ba cheres bat le si phin sai i banang ni shikman ayu nang leng jongi ngin sale harakat ka je lang bat ki san sen te tangkawai ngakan tu ngekerpat yang di DSP lingba ke dikalat patai kubur baladaw UI sngob ha baladaw UI don kiskor ban skap gedun khamat ban page sngob ha lingbang ni ka kerwo lingba kilat patai kubur sngob ha ban simkhya le ei no ide kes khnang ban nak leng jongi ngin yo ban lesing dia hon la da pi toket ane tak jing toket ka ba long bat ni hab yi didor bat ka jing tmu ane jang no jonga yeng sam lesen na leng jongi ngin ya menjulang re ku molong ba hadu mentam ne kat baka yeng sam jong ki kampat sim hon
tinggi ru nginom hun daliliru ya. Ini mentang along bagi wan company la ning wan bersenran lang ya yang sam jong ba cheres ya ka ba yuin family members ila don kat hang ni bat ngilayo ban ikrang sibun i wat madam de henre nak leng jong madam ila shuai ya iwi ikot likrop i piece paper ban ka address jong ni uio batamai. Laban itu kemudian kimat ki wan ban ya kendo ngane ban terpau ban keli nata. Kumbalong ngatai pikan mau bahak tu kepor bangila wan ban support ia ka FIR ke bala lodge nak leng jong ia. Hang tu nak leng jong ke police kalau bo IO ngong ya iwe i officer i barang datang ESI sub inspector. Te ide pulit SI te nadu tu kepor ngila ya question balai ba antokit SI kat igi ka case ke bala le daki high rank level. Te nak leng jong i harkat ba kaya keladon ke jingtho sikibor bahlor bat dena katak daw kilahan avoid ni kes ila pendo ya ke jingtho ket leng bai DSI bat la ai shot job shooting te nashko on pen ke mau bikin dia mo uli job shooting ula dewi ni ki IO investigation officer ubala shim tang ya we ke kes jong uwe hi parapulet kamu mur pori boy ngatrai bikin mau ke kes jing shap niam bat ngasuk ni thui phi ka kai phot ka mi nang to kam sham la pen hun ya ka ta yeng sam jong to we upulet ubah sha keno sha niap hang te hapo riboy te nganget ba ka investigation ya ka ba an sale do DSP city uni suber sangma kan long sha investigation ya ka ba pen hun bat ko manglei i haki lat patai ko bon ang ini kindet sngi yung ni way niki after uba he kerdan kai kalon ada kala shim kam yu dengan ngis kam bakini por khoi ki blang dei ki bandang hapoi u